Dr. Batskam Marbo nong Aitian ka Voice of the People Party BPP ulong baki persya ki don kamban puli bhai ka reservation policy bat yaki kentien blatho aka bat lada kim smuthu te unumla bandai issue da ka ba pentim bak sarkar jela kampat Aitian halor ka jingdawa pynbeit ka reservation policy ka bala penlong yu president ka BPP ban songsha tangan Dr. Batskam Marbo ulong bakalong ka jinglehraiñ ka sarkar ban le kyllut halor ka ni ka jingdawa ulong baka NPP kat bala hi kakwa ban kya na ka jingyatai halor ka ni bat ka don ya ka jingthmu yu anong san hima ka pau sai omshu ka bari Pi kani kamdei ka jingya le jong ka BPP kani ka jingya le jong ki bre ki basutho satang bre bom sutho ubre bom lang puli bat ubre bom la hiru ban an ngala banong ban an sutho ya ka ek bala tho ha ka job reservation policy tang kita ki bre ki ba persya ya kini namar ba ha ka job reservation policy na tho sha bhaiya kan ni reservation kile namar kilap hak autonomous state kilap ki badon hak government ki guna palat na kini ki backward communities kamat ki self tribe na but namar ba ka article 16 clause 4 jong constitution of India ka sya wala kadon makana ka right to equality ka sya ya ka government whether central and ka state ru banbu ya ka job reservation policy na ka benta ki backward classes nagtawa de kenapa kini ka job reservation policy ka ongru bakadan artli criteria habaki determine ya kini ka job reservation policy 1972 but kawai kita kalong ba in accordance with population sa kawai pede keeping in mind the efficiency in administration but halor kata ki sa reserve ya ka 80% 80 plus 5 hinring nong epi ka tu ka jingkhen ka baki kiyo kamdei ka jingkhen ka badai ka factual data lane ka ki jingkhen ka badai biang namar ya kitu ki number hang tu I ki baki la shim la ka shim ki claim page na ka census abaki ong in accordance with population kamu pihak ya hi na ka population ti kandon jing yung ngilaman ong kumentang isyong pin bahaya ka tu ka reservation policy 1972 Dayban himdan kaman review kata supin baha ya kakakum ka spirit jong ka reservation policy 1972 kata abyang na yabun kitin na yabunya ya gani ong ya kitu ga persya bakin puli baha hi ya ka job reservation policy perka ek implication jong katu ka kicu kikintin ba ho ang tu balada kims nguthu ya kata nanong if I'm very sorry at the level of their intelligence ka NPP hi ya kata ngilaban suthu ba kat ba long hi ka bala hi kala ban kiar na kani ka ban review ya ka reservation namar ya kata ngilaban suthu baga NPP kadon ka political agenda kamde issue ka hidden political agenda kalong ka open political agenda henry ka ek basusi kalong ba yangi bangi don ka yangi la ya kren pa ya kini ka agenda jongi walong ban wanra ya kini ka jingpen kala ya ka job reservation policy ka bangi labu ha ka manifesto jongi ha sinem arjara pulai assembly election henry ka ek ba ikla kalong ba kikino penban yangi bangi don hidden political agenda ngingim dan hidden political agenda na do so election ngisau thu baganai bagadi they ban review but ngin yai demand hiru ban they ban review yangi kata election kam dei benong ba ngi perkhat na komenta jong kata election dan election na bomban election ha bangi dei breki indeki ba ya gani namar ba komong fi ba ka BPP ka dei tangga sang san perthei lega dei ru ka political socio political movement but ya kido kini ki issues yim dei bang isim tangam kal political party isim ka kum ka movement jong ka jela ba jong ka chatin riu tim dei tang makani nang ni sakmat kinang buon ki jingdawa gi jong inang buon ki himat ki pangin hapan wanra wat sa surok adak sarkar kamtre ban an sim ya kilat kilinti ban sekri yau pai ba ini suthu ba kani ka sarkar hi ya kata ti kala ban kan persyang baik ban pine ya kata ngila suthu ulpa henry ke ba ngi kwa banong ba nakaliang jong nong yalam jongiru ba aden unom pinjem namar kani gamdei ka jingdawa ka bom donong rim kani ka jingdawa ka ba donong rim di ka ba don kami sarkar kalong ba kan play jingmut jing perkhat
di jongka menpej ya ke kabade sisya banle ladangi ke parti bat lada presiden jongin ya dawa ya ke bomdon nong rem kata di kubur bak sarkar kadai benset kulut hindai haba kadai ke jingdawa kaba don nong rem kalong ke bas kulit ran ya government bahkan long bahkan set kulit kumni bahkan nom ai ke response ya ke di ki jong ke BBP